Enyaro baden pindon buram mala kapor. Enyaro baden pindon buram mala kapor. Enyaro baden pindon buram mala kapor. Kaburam hau pab hau kun badamen sim bakoit. Amen. Kotrai Jisu Melakendu but Melakikai Yaka Faustina Bakui Kat Banang Teed Lai Beje One Brutally Shaga Jingisneka Jonga But Ngan Kadup Yabaro Kinompop Kibatushanga Haka Por Lai Beje Melapen Kantang Yaka Lai Beje Lemba ka jingsha shitam lemba ka jingyap ka jame halor ka dim pana bad mela palong ya ka lai baje ka por jong ka jimpenim yangi bara hagane ka por jong ka jimpenim hagane ka por jong ka jingsius pa ha ka ba mela shashitam ha ka ba mela prata Ablejunga bale mela ino lindet yanga Eli lama sabatani Kotrai Jisu mela yidiangi hadu kata kapor kalong kabaseiso namarjame Kotrai menang le kampala hakene kapor bad ngikwa ban kot yakene kapor miracle hour namar kaneka daw namar melale yaka miracle daka jingim jame lembaga jingyap jame melale miracle haka partay kotrai melapen kala yaka dempana kadaka shin janga jingtim shaka daka shin janga jingkerku kaneka langka miracle bakarao kaba melale kotrai kata sin ngipet ya kedim pana baku jame ngidang yo jingisne ngidang yo jimap ya kipop kotrai le miracle ha ka jingim jangiro daka bor janga dim pana baku jame pen kai pen kia ya ki bapang ki bashitam pen tengen ya ki bala do jinkerman daka bor jang kaneka bor kotrai le isne yangi pensle yangi daka Jingaiei kabakarhai hala jangi iwei paiwei lempa kaneka por kabakanta ko himen ko para daka jingriyo bale nginduai ba utrai unang pen kantang yangi daka bor jang kaneka kampala kaba udang le nagavinda jangi jimma yaki pop jingisene halo jangi ginompa jingit spoon jangu ke jingkerku kaba karhai kaba udang tese halo jangi Habe perteng ukpa berukun bermensim bakut amen ukpa jungi uba habneng kanlong bakut berteng jumi kanwan ma jumi kanlong kamon jumi haga kendau kumba habneng to ayeng ni mendaga jubam jungi kaba halagasni batama bengi akiran kan jungi kumbangi ruhima beki bales new yangi badwad elam yangi shaga jumpan shoy Henry jupla yangi nakabas new amen kublay kumaria kabadab daga Jingaiei utrayo dan badpad agar kuya pa nagdengi gantay badlagar kuyo sabak po jongpao Jisu kumaria bakut kumi jong blay tudwa nagabanta jungi kinongpo Mendapat ang kapor kachiyab jungi amen Nganget hau blay pabaran borbaro Unong tau kapanin batkakandel Bat hau Jisu Christ kun mamarwe jongu Utray jungi yaw balapu naman si makut Yaw balakana kamaria tesuti Ubala shalabe na po Pontius Pilatus Lasa narknaya ulaya balateb ya Ulayar siya kibayap, hagas ngi kabalay ulami patna kibayap. Ulakiw siya pne, usyong siya kamon, ublay pa baran borbaro. Nang taon pat, man bisyar yan kibayim bat kibayap.
nganget hauman sim bakut haga balang katolik bakut haga jingas loki rum kut haga jimap yakipo haga jimipat kado mat haga jingim bom jukut amen kukpa bom jukut ngatrawa me yakamer berkasna kamesim bajinglong play ukun bi jong me utrai kan rajungi uchisu Chris ban ben biang nag bendagi pop jongi bajong aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ke jing shashitom magodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away kukpa bom jukut ngatrawa me ya kamet batkasnam kamen sim bajinglong play ukun bi jong me utrai kan rajungi uchisu Chris ban ben biang nag bendagi pop jongi bajong aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away pawum jukut ngatrawa me ya kamet batkasnam kamen sim bajinglong play ukun bi jong me utrai kan rajungi uchisu Chris ban ben biang nag bendagi pop jongi bajong aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away namar ka jing shashitom makodit sa jungu to isne yangi badyak aprathe barok away pawum jukut ngatrawa me ya kamet batkasnam kamen sim bajinglong play ukun bi jong me utrai kan rajungi uchisu Chris ban ben biang nag bendagi pop jongi bajong aprathe barok away
Namar jing sha shi tom ba ko dit sa jong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namar jing sha shi tom ba ko dit sa jong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Kupa bum chikut ngatrwa mi ya kamen bat kasnam kamen sim ba jinglong play ukhun bi de jong mi utrai kan ra jungi Jesus Christ ban ben biang na ka banta ki pop jungi ba jong ka birthday barok away Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa chong gu tôi sẽ yangi bát baro ha per te Namah jing sha shi tom ba ko dit sa
Jong tôi sẽ yangi barbaroha pertain nama jishashi tomba kodisa Jong tôi sẽ yangi barbaroha pertain Kublai bakun Kublai badon bor Kublai ba im juno tôi sẽ yangi barbaroha pertain Kublai bakun Kublai badon bor Kublai ba im juno tôi sẽ yangi barbaroha pertain Kublai bakun Kublai badon bor Kublai ba im juno tôi sẽ yangi barbaroha pertain Kalitani jonga jingi sne jingblai ka jubab kalong tôi sne yangi bare perthai baro kawai tôi sẽ yangi badia ka pertai baro kawai ko jingi sne jingblai ka bakrusoi na kashadem ka bam jukut tôi sẽ yangi badia ka pertai baro kawai ka jubab kalong ya ro ek jing khrao jongme nia roy la jing krau jong me ko jingi sne jingblai ka burom ba khrao tam nia roy la jing krau jong me ka jubab kalong nga shania hame nga shania hame ko jingi sne jingblai ka jingmaya bamla shempang nga shania hame ko jingi sne jingblai ko umpolu bakrusoi na ka jingmaya jonga trinity bakut nga shania hame ko jingi sne jingblai ka ba omla ban shempang da ki brune da ki angel nga shania hame ko jingi sne jingblai ba mi ka jing imbat ka jing kmen nga shania hame ko jingi sne jingblai ka ba khamkor banya ka baneng nga shania hame ko jingi sne jingblai ka tlongi kamphala bat ki jing phala baro nga shania hame ko jingi sne jingblai ka ba kan thu be ka prathai baro ko wei nga shania hame ko jingi sne jingblai bon hiar sha ka prathai hakadur gaktin malawan longdo nga shania hame ko jingi sne jingblai ba mi na kadin mom ka donu ru Jesu nga shania hame ko jingi sne jingblai ba don hapo ka donu ru Jesu ba dap jingi sne kamta me kinong pop nga shania hame ko jingi sne jingblai ba don hakayu kharis bakut nga shania hame ko jingi sne jingblai ha ka ba senge ka balang bakut nga shania hame ko jingi sne jingblai ha ka baptisma bakut nga shania hame ko jingi sne jingblai ba penman ho kengi nga shania hame ko jingi sne jingblai ba sanra ne ka jingim jungi nga shania hame ko jingi sne jingblai ba kadu byangi khamta matmer ka jingyap nga shania hame ko jingi sne jingblai ba ayangi ka jingim bane junom nga shania hame ko jingi sne jingblai ba don ringkat bat ngi haman ki benta ka jingim jungi nga shania hame ko jingi sne jingblai ba dayangi na ka ding du chok nga shania hame ko jingi sne jingblai ka tiar ka jingkala ka ba mut kinong po pa e donut nga shania hame ko jingi sne jingblai ka jinglongo ki angel mar ka jingbom shempang ki ru khut nga shania hame ko jingi sne jingblai ka jingbom la shempang ya ki jingma ya ublai
Ngashania ame. Kuching is ne chung ble ka ba se ngi na ka jing jen jar baro. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble ka talong ka jing suk bar ka jing kemen chungi. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble ka ba khot yang ngi na ka jing suda sha ka jing imba shisha. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble ka ba kan thu bia baro ki mati jong u. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble ka pan singe jong baro ki chen thau ble. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble ha ka ba baro ngi yo jing is ne. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble kuching tengen ma thiang e ki tu ki balang a man sim. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble kuching kermen ki tu ki badu jeng kermen. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble kuching ja that ki tu ki bashem jenjar. Ngashania ame. Kuching is ne chung ble kuching pelat na ki klam. Ngashania ame. Kusnamat ku umatu nya kadunu jong jisu banlong ka thame kuching is ne yangi. Ngashania ame. Kusnamat ku umatu nya kadunu jong jisu banlong ka thame kuching is ne yangi. Ngashania ame. Kusnamat ku umatu nya kadunu jong jisu banlong ka thame kuching is ne yangi. Ngashania ame. Kotrai Jisu Ngikar phat name yaga jingkar ko halo jongi vai pai vai minda ngila duai kumba labdha batam mame shaka fostina bakoi badngi ngeskem ngila yopidiang yaga jingisne halo jongi kam damek haga jingim men suyam jongi map yagi pop jongi map yaga pop jonga parthe map yaga pop jongari jongi map yagi pop jonga jila jongi Karko kardo yaki nong pop barok away. Karko kardo yaki men suyam hadin pen koid. Karko kardo yaki bapangi beshitam. Patrai ni duai nadu kadanyud. Ba men dukta ya barok kinong pop bakin kerla kabamud. Kadbang dang puson nagasam saupo ive ter. Ngala ap kermen ya utrai. Ula dem shanga Badula yosngo yaka jimpartha jonga. Ula se yanga naka liu lep ka jingjot. Bad naka ahorkti ka nyumra. Ula penyang yanga hal rumausia. Ula penskem yaki ka jat jonga. Ula bu ka jingrawai batimai haka shindur jonga. Kajing rawai ya roha ubelai jongi. Buon kibayo ken sa ting buram but ken sa shania ha utrai. Suk ubriyo ubabenshet ha utrai yala kajing shania. Ubam yasulok but ke belai gentil. Lemne mane yakidur belai lamler. Atrai ya belai jonga. Kadno ki kampala ba melale namar jongi. Dan bala yakot badme ladanga parsyang banyato yaki ngamla nyu yaki baki born tan kohimen ko para daka bor jong kane ka katin nginang tuai kane ka katin kalong ka katin ba ai jingkermen yangi kane ka katin kapen kan mau yangi ha utrai ngidon ka bor ha utrai ngidon ka kampala ba ulena ga benda jongi Badu trai ulle born ki kampala ha ke jingem chongi nadu ka por la seng yangi hak po ka kumi hadu kane ka kelip ma ngidon ki karen ki kana shapang kana bajrang shapang ka jingles born jongo blai jingles born jingle I jongo jisu ha ka jingem ka jongi ha ka ne ka kelip ma da ka men siam sngongu tongin karpa dia utrai kumba utrai Ula uba kloy ban bo ya ka jingrawai batimai ha ka shindur jongi ban ya ro ya bu ka jingya ro ka jingrawai ban pendon buram ya utrai bangin ya ro ya bu naga benda ki kampala ka jongu ngin ya ro ya bu naga benda ka kampala ka ba umut ban le ha ka jingem jongi ha ka ne ka kelip man ngin ya ro ya bu naga benda ki ba pang ki ba shitam ki ba tia pang ha ki hospital ki pang jor henre ka kampala jong utrai khala ban pen kai pen kia yangi
Nia ro yau trai da ke jingrawai ka batte mai naga benda ki bayid ba toing tia pang haying ya ime e di pa e jongi ki bamla ban ki nginangai ti ya ki kon jongi ki ba pang ya ki bayid ba toing jongi ki ba pang ya ki ba linga mensuyam ya ki ba snow ling jingjar ha ke jingem jongi ai ka bor jongo jesu kanang wan hiar halo jongi vai pai vai kad bangi dang ruai ya ro yau trai da ke sur ka batte mai da ka jingrawai ka batte mai da ka jinge ro ka batte mai hallelujah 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 kodrai katai agini ki kon baro kadbang idang yero pendon buram yame ai ka borj me ka nam van hiya kodrai don bon ki kon ki bashmenda agene ka jingdo wai ki ba pang ki bashitam ki pang shislem kodrai bon snem ki dang tiap pang kodrai menang tai ki don bon ke balinga mensuyam nagabinda bon snem don ki longame ki bang no benyo ki kon nagabinda bon snem don ki longpa ki bayam snow se halor ka jing snow kenja jing snow marwe don give a punk ti punk jat don give a punk ma don give a punk skon don give a punk shinjor ya utle ten ga tele don give a punk klon snap don give a punk sang don give a punk sneer but ki kalai don give a punk plakon don give a punk sinkai ki don pick up punk bodlum don give a punk rendang ko jesu hakane ka kale ma tai ki don give a punk ye ka tarpang ye ka te ka ke jat jangi ban rai ka tiro ke don bod don give a punk tarsain ye ka met ka pat barok away menang trai kam menda halo jangi vai pai vai menang le kambala halor kine ki kon give a punk har rukam ai ka borj menang van hiar halo jangi vai pai vai menda hallelujah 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 hala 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 de Jesus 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 hallelujah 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 power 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 healing power oh holy redeemer Jesus holy redeemer kononsius pabakoi yesane yangi hake jing talot ka jangi one minda hake jingi am jangi one minda hallelujah hake jing snow kinja jing snow marwe one minda hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 kasam kapen kan mau suk ubriu uba benchet ha utrai yala ka jingshania suk ubriu uba benchet ha utrai yala ka jingshania ko himmen ko para tongin benchet ya bar roki jingko sulai jangi ha utrai tongin shania hawu kadbangi pan ya ka jingar ko nawu hakane kalima Kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try shimdi shimti try shimti yangi shimti try shimti yangi shimti try shimti yangi shimti try Jesus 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 Christ, Jinom la jinom, amen.
flashai nin zo kan kamas bakui kindai shitai